Ki khubor ka bate CTV. Lawan Rajhapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Sembut menteri rang ba ka jelaw ba Preston Tensong. Menta kasngi ka khatlai trek urempang araja upsaw. Ula pentep pat ba klem pat yo ya kenu khubor ne ka jing pentep. Na ka sang HNLC baka kwa banya kendo bat ban peteng ya ka jing ekran isuk. La kendai ha kenu jaka baki kwa. Habe ekran bagi la pathai kubor ba Preston lai thu ba hadu mentau dang shioi tang hakila pathai kubor social media bat kam pat shimladon kenu ka jing aikitien bat kane ka long tang kum ka drama. Shu ba Preston loong haba Ukraine udah mut sisa. Pat la ban keren klem da ajing bet da Ministry of Home Affairs. Namar bahkan la ban long ba syuk hot ekran na ka sarkar jela klem ka jing menjer ka sarkar India. Ingaruh haki social media. Kamdon kum kata. Dengan supek ya katu ka kiketin ke begitu matrai kalong ngatat kalong nok kalong kum ka kam drama. Nrei bi habang ngakren seriously hakaba ngamla ban kren mangamarui klaim ka authority len ka bor ba ai ka Ministry of Home Affairs. Namar kamla ru ban long bangan invite manga na state government lada ka Home Affairs len ka Government of India kam agree kata. They on that basis balai ba ka Government of India kadang open ya ka jingkang bangin ya kren. Dengan ka kadaw nga dan kren biang ngidang invite on behalf of the state government. Bas ngau ba what discontinue ya kanika talk. Tongin beteng ya kanika talk. But habab kum repeat kum mangala pensai ka to kalas. Ngaya pensai biang lada piting namar ba kadaw ba ka baki kiong ba kisne kisino most leader lane chairman lane commander in chief kimnut banwan hana bayo sakep te yakataru ngila ai ka assurance bangin ai ka safe passage but lada pikwa pada ban keren hakano no ka caka ka pimkwa la se hame kalaro yakataru ngilong open bakin propose bangki ka jaka tambah habang ong kumta mendai kin bakin tok kumngi ke social media bangi invite you ba Preston ban wadi keren kata kalong komopi ka kam dei ka kam official mereka kam official kalong mendai ba Preston invite dei ka government of India but ka state government ka ba invite na kamenta ka tok but ki HNLC